Minggu you try kan ka pot ka bamta ka bang yuban don kan ka chaka ka bang yuban ai chipi ka tien ka chong blei ting ka priang subhai pilang baro ki ba jupej ya kan ka YouTube channel ka bangi chat ai ka tien ka chong blei priang subhai pi wei pe baro hang no no ka chaka ka ba pidon ni priang subhai pi ka kerteng ka chong Jesus Christ de kan ka pot ka bamta pidon lang ne rangkat ba di pastor te ka wei ngakwa ban kli pastor kan ko por pastor ngakwa ban kawi ke cingkli ngakwa ban kli pi ba kamut ayu ka kentin haleluya ka bang isyaji osngo na ko por tengah ko ajing sai na pi kendiat ila ban batai pencai lang ngi kan ko por cho phi kan ka kentin haleluya kam de ka ba yo si mo tang ba phi kli yo si ba bon gi bri sha gi ju kli ha ka ba Juyo sngo ni kaktin haleluya haba pendon kam lani hakabarwai lani hakabaduai lani hakabakren mo kedi kaktin haleluya teng teng don gibrio kiba yo se balak sutho yang kedi kaktin haleluya yo se don pade ki bompat sutho yang kedi kaktin bat don ki balak pendon kam bat don ki bom ju kwa ro ban pendon kam bat ki don gibri ki ba kwa shwa ban sutho kamut ayu kaktin haleluya ti kadai shisha kada ga jingkeli ga jingpi hagani go pot papi kali sepangani ka jingmot jang ga ktien haleluya mo ngadong ifi nginam da jrong ka ktien haleluya kam dei ga nu ga ktien ka basniu ga ktien ka ba ka ktien ngadong kum no ka ktien ka ba pen sniu ne ga ba pen jot mo re ka ktien haleluya ga de ka ktien jang ka jing ro jang ka jing mani blay ka jing sakri blay mo bat kaktien bat ka jungbot ngini kran ga jungbot ma khoniat kaktien haleluya ha kaktien hebrew ki ong halal ma halal ka bamot ha ga bangi translate de ka bot ong yoro lan ne praise ka bot yoro yo try ma ti kaktien haleluya kan ka bot kaktien yaro yo try vi praise the lord ma kaktien haleluya ka de kaktien ki ong kaktien ban yoro yo ublay kaktien jaga jengero ya ubeli fi ti kani kaktien haleluya kani kaktien ke ba kentang lani ngelam long fi kani kaktien beneng kaktien blay ma bagi ba pendon kam ya kani ro gidi tangki beri ke bala syam yo trai fi gidi tangki beri ke bala mat yo trai ki bala syam yo trai haga jing em ga jengki taga daw ki snguthu haba ki pendon kam ya kani kaktien haleluya kani kaktien jaga jeng lai lut kalong laj lut shisha ha ga jumut iperkan bat kalong laj lut shisha ha ka mensiem ke jong utala ni kata ba pendon kam bat ka kham kren ya ka jing ya ro yo blei om nam ta ka nu pinam la menta ban ong ha lenti singkin menta pin ya kublei yo par pin ya kundu yo parok ni ka parok pin ya kublei ti pi ong haleluya ka kham da ka nakren gum ta mo pila manong ya ro yo trai yo parok ni ka parok pi kundu riban pendon kam ga da ketin haleluya pa di kam da di jadi kan dikaktin haleluya kan kam ket jengmut bat ka kam dei palat kalong haka por pi ro yo blei haka por ka pi duai haka por pi mane yo blei pi don kam ni ka pendon kam ni kaktin haleluya ka don ka bor ka bekrau ka don ka jing palat luj pastor kan kentin haleluya ka don ne kumno ne kwa man rada ka don sebab pencai lang kwa man sing tuha sebab kan kentin haleluya pi ong haka bible kaktin haleluya kam dei ka babakala kaktin haleluya ka don ka bible pinapej na ka kitab jing pen pau tangan puli fi gini ko porma kaktin haleluya ka don hai kaktin ka jung ubleiru pinapej na gani ka kitab jing pen pau kalau nong ka bakat khandai na do kalau nong ka baning kong ter gede khot kum tu ha do pinapej ha do ka di khot ka ba ha do ka di khot ka ba nriu ka keren betang gani kaktin haleluya haka jeng itu pau ke jeng uya ane su ongkum ni tong ada puli ma tong ni puli kendiat nganget kalong ke jengkerku nak kitab jeng pen pau kalau nong ke ba khat khandai ke khot ka baning kong ter ke ba ongkum ni tongan puli ti hadin kini ki ke ro ngalayo sngo kom ke ktien ba jam upat ba belin ke beneng ka doong haleluya ka jeng pen em bat ka buram bat ka bor kilong ki jong ublay kilong ki jong ublay jongi naba ki ba shisha bat ki ba hok along kita ki jing bishar jugu naba
ula bishar ya kata ka nuti ga bakrau kabala jupan put ya kata ka khendo da ka jingle nuti joka bat upen hier kput ya ka naka benta ka snam kita ki shakri jungu bat kile ya ong pat haleluya katdem jongkati kala kiuno shaki bom jukut ki bom jukut bat kita ki arfu saungut ki teman basan kita ki saung ke jing tau ba em kila ya habdem bat kile ya mane ya ublay ubashong lor ka daga khet kita ya ong amen haleluya pi ga ne gaktin haka bible ka don gaktin haleluya ti haka jing yo I ga jong yo ne sro ngau yi fi na do menen nei kadai kaktin bakini ki angel ki don habneng ki keren ki ruai ki ro yo blay bak kini ki arpu saungut ki teman basan ti kalong gum davi fi hakaktin jong blay kan ne kaktin haleluya ka don haka ba yo ane su yo I yakini ki arpu saungut ki teman basan ki badan habneng ki ruai ki ro ki daya dam ki daya mani utra ki daya pertati kadai kaktin amen haleluya ti ka dega ktian haleluya kam dei ka bang sipanon kam mano ri ka dega ktian ba panon kam habeneng ti kum gi banget ha ka bangi don ha ka dega kendo ka bang yero utrai ti nemar ka bom cukut segi ka di habeneng ti ta ka daung haban panon kam ne ka ktian haleluya ban yero utrai ti ka long kum ta te kini ki teman basan par pastor ki dei bana ne kendo ne bana no kini kita menbasan haga jing sisha ka bible ka hikaya ngi ka paningi kim ne ngi kita menbasan yo se gi badon haga ne ka mo kum gi basan gi jongi lan ki teman basan kum ta ter mo ngan paningi fi gi ki arfur sangut ki teman basan ka bible ka hikaya ngi ka long ka kren ya ki ne ki khun jongu jacob pi khat argot gi khun jongu jacob naga to ka family line jongu jacob tenang ta ka keren je gini ki khat arngut ki seran jong Jisu ma ho Judas ka klem dap su khat ar namar Judas ulayap no kom tu nei tin ri fiken mau ne am ha ka to ko por ba ki jit bujili yang ha ka jaka ga jong Judas ta ka dang mut kini ki arfu saungut ke mut khat arngut ki dei na ki khon ki ti ga jong Jacob nang ta khat arngut ki de ki seran ga jong utrai ti kini men ta ki dan ha bedeng de ki roi ga jong roi haleluya ki ro yu utrai amen. Tika ni ka dika jing sisya dika ktian ka jung utrai ka bangi ya kran sepang ni ka ktian haleluya ka dika ktian joka jing ro yu blay. Tika mlong ka basang kamlong ka bama kamlong ka basni uru ban pendon kam ni ka ktian haleluya. Ka dika ktian beneng na mnong pi ka dika ktian beneng mo. Ha ba ki riu beneng ki pendon kam ni ka ktian. To ka tu stong la ka smol thu ek ba ki batai ngala kam smol thu ngej ba pure ki ba pelang la smol thu ek ba pastor yu ban hikai Tista kawi pat ka cingkling aku ban singguh tu biang bang. Ege cinga per ketian haleluya ba ketian hosana namar kani ka ketian hosana ngam mangim ju kam yo snow haban banan kami ka ketian hosana. Te pastor kala ban petai kindia cepakan ka ketian hosana. Ha pi ka de ka ketian hosana ro ka de ka we ha ka jing sisya ka ketian hosana ro ka de ka ketian ban yoro yo belai ma ka ni ro. Pedape ja ka ketian Greek Hosana mekan express tani kan batahi ya ka jingero blay mo. Ya ka jingero yo blay hakata ka rukom ban pen kraw ban yero yo blay. Kam dei ka ktien ban yero yo no re ka dei ka ktien ban yero yo blay ban pen kraw yo blay. Ti hin re ngan pen ing yo fi ya ka jingmut hang ni ban balai shisha mo ka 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 shisha. Ba kim chu kam pen don kam ni ka ktien hosana. Ka jingmut ka long kum ni ka ktien haleluya ka de ka ktian ka bang lepet I mene kalong ban ye ro yo blay ban mane yo blay nei haba pi ruai ye ro haba pi mane bat haba pi duai tin rei ka ne ka ktian hosana la ka jengmut kalong ban ye ro yo blay makana kam pendon kam ne ka ktian sana ha ka ktian kum ban nong kum lu ha ka ba pediang burom ha ka ba le burom ni ka de ka ktian hosana ba de ka kam le ha ka da rukom kum ban pediang burom kum ban le burom hagata ka rukom ma tikani ka ktien hosana ga de kata ka ktien ka bam ngapolo ong ipina do meni ka long ka ktien ha ka ba kar kamkren ya ka ban pediang burom le ban le burom pikan mau ga do ko por ka ba Jisu le cha Jerusalem pikan mau usang do kun kada
Haka tayo ka bakadu basasanar panano ni. Haka bau Jisu ule cha Jerusalem bat kita ki painba. Onda ula poin he Jerusalem ka Bible ka itu yang kita ki beriu na Jerusalem. Kidaya ship mi ki Jacob jiki kidaya siang haka tagalenti bau ya Jisu hawa kun kada. Nang tak dia kelat itu ki tenat ding telai. Bat kidaya kawe kidaya pediang buram yo try Hosana Musiem ubalawan. Kata ka din nagkaktiyan ka jung ublay na ka gospel ka jung Marcos ka lanong ka ba kadway kadi khot ka ba new terter fina puling tu tang ni puli kandiat ka ba ongkom ni kilawalam ti ya uta ukun kada hau Jisu bat kile ya siang halor jung u yaki Jacob jung ki bat ula syong halor jung u bunru kile ya siang yaki Jacob jung ki haka lenti ki weite kile ya klat yaki tenat ding bat kile ya siang hagada kalenti. Ti kita kibayayat haswa bat kita kibabut na din di kilaya perta Hosana long bala kerku ya utaw bawan heka kerteng utrai. Ti kani ka ketien Hosana ka khamkran be habangi pediang buram lani haka bangile buram mi. Ti wala ka dehi ke jo ka jengmut ban yaro yo blei. Ti hendrei pade ka khamlej hagada ka rukom. Tagadao ki kam duna haba pendon kam Hosana mo haga baya ro yu trai kim ju kam yo sengu sya bodong Hosana ne ti ber ka kam keren betang la dangi pediang buram dangi le buram ti hnrei pade ka ktin haleluya pade kadi ka ktin haga bangi yo ro yu trai haga bangi mani yu trai haga bangi duai ti kani kadi ka jengmut jong kadi ka ktin haleluya ba ka ktin Hosana ka jengmut apreng jokiti Ti kom ki khon ke jong blai yol se na preng jong piro pio sngo ye ke jikai ke jong ye kren sepang ke ketien haleluya ba ke ketien Hosana ke ketien beneng ke ketien ban yoro yu trai ti kam long ke babakla ba pin pendon kam kalong ke ketien ke ba don bor ke ketien ke ba don bor hadu kata haba pi pendon kam ye ke ketien haleluya ke ketien Hosana ban yoro ban le kemen ye ke puram ke jong blai Ti kani ka ketien ba kerpang ha ka bangi kwa mga kwa ban pensyai na kaliang jangaken. Katu pastor ke ike ba pila pensyai ketien Hosana bat haleluya. Akam senguh tu mentang ngit piru ki ba page nilang ke video. Kila yo jengker ku shibun. Ni bun na pi ri se pim patip ni ka ketien Hosana bat haleluya. Ngari ke ko pot komta kumbangi lai keren. Ike ba pastor la pensyai hangi. Sepang ke ketien Hosana bat haleluya. Ngai pila ya jengker ku shibun. Te ku blai shibun pastor ke ba pila ai pe pencai preng jing lang kan ko pot komta. Ngai ba ngi baru ke ba yo sngo bat ki ba pejru ngai pila yo jengker ku shibun. Te ku blai ker ku pi ngai isang kendu biang. Amen.